Na Rympei U ke channel nabynta ki paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. Haka arpo pratrik ha USC uwei briew barak sulai ulah hiar thma ya ka Ïingmane ke berang penlong ya ka Sunday service but bola siat iki badan hapo jong ka kiba lawan ban mani blai haka ni ka sengi kani ka Ïingmane ka dei ka Mormon Church ke badan ha Grand Blanc ha Michigan nakaliang jong u Genesee County Sheriff u Christopher Swanson uloong bala shah thang ru ya kani ka Ïingmane hakaba ladan samut ki balayap bat prangut ki bala mynsaw bat ru la pentikena ru yaw badan keti hakani ka jingle bat ru ulayap no hadien ka jingya siat bat ki pulit u presiden ka USA u Donald Trump ula benro ya kani kamtam ya ka jingsha hiar thma ki Kyrshan hapo ka USA u he jong ka FBI u Kash Patel ru uloong ba ka jing hiar thma ya ka jakam mani ka long ka kam ka ba le dan bor bat ka kam ting put ka balong persya ya ka kani ka Ïingmane ka dei ka ba kyrteng kum ka Church of Jesus Christ of Latter-day Saints ka badan ha Grand Blanc Township Michigan bat ubadan keti pansiat latip kyrteng kum u Thomas Jacob Stanford ubadan kum ba parasnam karta na sor Burton kibor sarkar ki laong ru ba Thomas ula tenra ru ya ka jingkhang jong kani ka Ïingmane bat ula sedang bansiat ya ki bawan jing yaseng bat ru ula thang lut ya kani ka Ïingmane ka badan ha kani ka jaka ka kami jong Thomas kala tho ha ka Facebook da ka baong bo Thomas udei u sipai jong ka US Marine Corps bat ru ula dan ha Iraq na du usnem ajar saw ha du usnem ajar para ampat tip sate ya ka daw bo la le ya kani ka kam baman ka bo la penyap ya ki bri ki balui lui ki balai jing yaseng